Ka Khasi Students Union ha ka 7 tarik u Jylliew ka la leit ban noh synñiang da san tylli ki tyndong lyer oxygen bad kumba 10 tylli ki PPE bad ka song pisa sha ka Bethany Hospital Shillong. Ïa kine ki jingai sngewbha la aiti da u President ka seng u Bah Lambokstar Welmarngar sha kane ka hospital. Haba kren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingaiti ïa ki jingai sngewbha, u Bah Lambokstar Wel u la pynpaw ïa ka jingïaroh ïa ka jingtrei shitom jong ki doktor bad kiwei de ki nongtrei jong ki jaka sumar khamtam ha kum kane ka por ba khie ka khlam Covid-19. Kane ka khlam ne ka Covid-19 ngi sngewthuh shai ba ngi ki paidbah ngi shu long tang ki nongpeitkai, hynrei kiba ai jingkyrmen pat ki dei jaka jingsumar, kata ki long naduh ki nurse, ki doktor, ki staff bad kumta ter ter. Hooid, ka sorkar bun sien ka pynbna ki protocol bapher bapher, ki kyndon bapher bapher. Hynrei haba khadduh khadwai, haba ki paidbah na shnong shnong jong ka jylla ki ïakynduh jingeh, khamtam kiba ïoh ïa une u khñiang jingpang, ngi shim bad ngi lap ba khadduh khadwai kiba ñiad ïa kata jingduh jingkyrmen, kata ka jingartatien jong kiba bun balang dei hapoh ki jaka sumar. Te ngi shim ba ki jaka sumar ki dei kiwei ki bynta kiba kongsan tam ha kum kane ka thma. Bad ym shym la don pulit, ym shym la don shipai ba lah ban ïakhun ïa kane ka thma, hynrei ki tang ki doktor bad tang ki nurse. Ka dei kata ba kongsan tam. Bad ha ba bun bah ki liang ngi ïohi kine sngi ba bun sien ngi ïohi ka jingrah lyngba ki lad pathai khubor, ka jingkiew ki case bapher bapher, ka jingduh noh ki mynsiem ba kordor bad kumta ter ter. Hynrei hapdeng jong kata ngi ïohi pat ka don ka jingkyrmen namar ba lada ngi peit bha ka jingdon jong ki case ka bun, hynrei kiba koit na kata jingïoh jingpang ngi ïohi ba ka bun. Kane pat ka dei kawei ka bynta kaba ka ai mynsiem ïa bun balang ba ngin khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat. Ngim dei ban tieng, ngim dei ban syier, hynrei ba kongsan ka long ka dei ka jingsumar da lade lade. Namar ha kine ki sngi ba ngi ïaid sharum shaneng ki don ka jingtieng jingsmieh, ka jingartatien ïoh lehse da ïoh ka khñiang jingpang, ki lah ban kut mynsiem syndon. Hynrei lada ngi peit pat kumba kren nyngkong ïa ka jingbun kiba koit na khñiang jingpang, i ka don ka jingkyrmen. Kane ka dei ka jingtrei shitom nga lah ban ong, ka jingaiti met bad mynsiem jong ki nurse doktor, la ka long hospital private, la ka long hospital sorkar bad kumta ter ter, hynrei ka dei ka teamwork jong kine ki nongpynkhiah, ki nongsumar ha ki bynta bapher bapher. Ngin ym don kyntien na kumwei, hynrei ngin shu ai tang ka jingkitbok rwiang ïa ka Bethany Hospital ba kan lah ban ai jingshakri ba bha tam. Ym tang kiba sumar ïa u khñiang jingpang jong kane ka khlam Covid-19, hynrei ki don pat kiwei pat ki jingshitom ba ki paidbah ki long briew man briew ïakynduh. Te ngin ym, ka jingpynteng jong ngi ban wan ban ïuh kjat kane hospital ban ai kane jingïarap ba ha bor barit jong ngi ka long shi bynta ba ngi kwah ban ïasnoh kti lang, ngi kwah ban ai lang kti kamon kadiang bad kane hospital ban ïakhun pyrshah ïa kane ka khlam. Ngi ngim dei ki nurse, ngi ngim dei doktor, hynrei ngi dei tang ki nongpyrsad mynsiem. Kata ka dei ka rai ba ka seng ka la shim ba ka long nono ruh ngi sngewthuh ba ki hospital ki long ba kongsan tam ha kum kane ka ïa ka situation ka dawa ba ki nurse ki doktor ki long ba khmat tam. Namar kumba kren nyngkong phi i ki don kiba trei ha koit ka khiah, nga i ba ngi la duh noh, ki duh noh la jong jingim. Kam dei na kaei, hynrei ka dei ka jingaiti ka jong ki met mynsiem namar ka jingbit jingbiang jong ba bun balang. Te ngi sngewthuh shai ba ka jingkoit jong ba bun balang jong paidbah ba ïoh khñiang jingpang ngi i ba ka dei ka bor bad ka jingtrei shitom jong ki nongpynïaid jong ki hospital bapher bapher. Dei kata ba ai jingkyrmen pdeng ka jinglang shop jong kane ka khlam, hynrei ngi sngewthuh ba U Blei u ai ka buit ka bor ïa ka hospital, ïa ki nurse doktor ba kin nang lah ban ïoh ïa ka met ba shait ba khlaiñ khnang ki lah ban ai ka jingshakri bad ka jingsumar ba bha tam ïa kito kiba donkam tam. I jingai jong ngi i barit, hynrei nga ngeit skhem ba long jingïarap namar kito kiba donkam hok ka jingïarap. Ha ki sngi ban wan, lada don kino jingeh kumba ngi ïakren na kawei hospital sha kawei hospital, ngi nang kloi ban kner la jong ki kti ban pyrshang i bor barit jong ngi ban ïarap kumno ïa ki ba lah ban ïatyrong lang ïa ki lyngkor. Kum nga kren na ka por sha por, kam dei ka por ïa ngi ban ïakdew kti, kita ki leh ïa u, kita ki leh ïa u, hynrei ka dei ka por ïa ngi ban ai kti. La ngi shaniah tang ki nurse ki doktor, la ngi shaniah tang ha sorkar, nga tharai ïa kane ka thma ngin ym lah ban jop. Te tang kata teamwork jong nongshong shnong ba uwei pa uwei nongshong shnong, te ba ngi lah ban pyrshang kumno ban minimize, kumno ban pynduna ka jingpyrstet na khñiang jingpang, khamtam ba ngi lah ban ïakhun pyrshah ïa ka jingduh noh jong mynsiem ba kordor kiba long ki nongshong shnong bad ki trai trai muluk jong ka jylla baroh kawei. Te tang kine ki ktien ba khyndiat, U Blei un nang kyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. U Blei un nang kyrkhu ïa ka jylla baroh kawei. Wat pdeng ka jingtyrha ha bun bah ki liang, hynrei nga ngeit skhem bad ngi don ka jingkyrmen ba U Blei un pyllait ïa kane ka khlam na ka ri ba ïeit jong ngi. Kum ban shu pynkynmaw, ka seng KSU ha kine khyndiat sngi ba la dep ki la leit ban aiti ruh ïa ka jingai sngewbha ka jong ki sha ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital lem bad ka Nazareth Hospital. Na ka liang u Chief Financial Officer u Bah David VLS Kharsaithiang u la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka seng KSU halor ka jingnoh synñiang ka jong ka ïa kane ka hospital. Nguh ïa ka KSU ba ka la pyrkhat ïa kane ka kam. Ha ka por ba ngi ka long kum ka ngi ïakhun ïa ka thma. Te ka ai mynsiem ïa ngi ruh ba ki bun ki seng ba ïaleh katba ïaleh. Hooid, shimet lehse ngim lah ïaleh ban pynbiang ïa nadong shanong ïa baroh. Tangba kane ka donation jong phi ngi ïa pdiang sngewbha, ngi ïa kmen, ngi ïa long, ngi ïoh katu ka mynsiem ban ïa shah. Te khublei ïa ka seng KSU. Bad ngi ïa duwai ba U Blei ruh dang kyrkhu ïa ka seng, kan ïaid shaphrang, kan ïaid shakhmat. Khublei shibun.